Kapatisi TV. Ki pulit kila kem ya ubreu ubra subajor ba ubat bor bat peniam ya ka kena ka badang khatlais nam kerta hagawi ke stong haribai distrik ki pulit kila pentem bo ni ubreu ubat bor shwaya ka panaden kata usa peniam uni ubreu babat bor udai belatip kerteng kum uyai ne khasati arpu as nam kerta kajing to kit penya alor kene ka kam kadang yak bat ki pulit kem chat sheet ya u hapo khat saus ni hadien bala pendap ya kijing don kam baro ki pulit kila ongru bakin pentikna ban penstat ekakam ban yo no ya karai penrem hapo lai ne saubanai on kuntup ru ya u ha ka National Database on Sexual Offenders NDSO. Pin riu spa ya các tiên là dòng pin đâm cam ya ka bakan kiêu các tiên khasi các tiên là dòng ai kan rồi kan pa balai phi ong gate habangi don la ka jong ka kan tiên khasi khardok lani phalor beli lani khang ya ka tu ka phalor ni ju ya ong saka weipan kakten khasi kam ju ong ban ya kiw yau up hinrangi kiw yau thiep to da yakan mau kan det ho lapan mi da kapati CTV na ka benta ka jingman toy upat ba